Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMDC shimat na ramparajar ngam uba lor shai kharbani ula pentip banamar baka Khasi Hills Autonomous District Council kamdan ya kamap kabapura kalapelong ya kaseng bhalang na rilom garo banwan bu mauput ha uput usam ka council uba lor shai ula pentip kadai haba uya shimbenta ya ka jingkeli benrap ha ka kenta kali jingkeli ha ka si khatdo ka dor bar mang tingka ka KHADC kabalalong menta ka si tho ding bawanra da UMDC ka HSPDP na motion road uba Australi Rashir ubalabu jingkeli ya ka KHADC ka don na la ka jonggamap uba lursha ulo ongru bagagaro Hills Autonomous District Council kaladon la uput usam namar bakala dep banbu ya umauput barula kerpat ya ka council bandan la kamap banum klumar habayating kho bat ka Assam bat ka Garo Hills u executive member badai pet ya ka land bat development uba Powell Soklet ulo ong baka council hadu menta kampat dan kamap Henry kaladon ya uput usam bat ka council kas ngaudon kam baka isi kan sa syong perkhat Rang ba syukur walan buram akabidai bakanika jingkeli kepada wanra dai ba Sari Rashir MDC na motion road kajubab kalong bahadu menta ka Khasi Hills Autonomous District Council kepat dan la kajong kamap Syong kedua ngakwa ban keli hakani kaying baru kubui lang ni don kam na em yakaput kasam da kabangi yok la kejong kamap manta la long kumba san nadu snap kat kendai sepak san puan bunajud tengok wa ban yok jing sai lang ni don kam am yakani kamap jong kani ka Khasi Hills Autonomous District Council rang ba syukur kalau penpau do khat mentan baka dese concert ladon pelat lain yo hosnem dan reka macam ladon kan gono kamap dan reka don pat lau jong upur usam ai kata ka jingkeli la katon kam ne em mengendon la ka jong kamap dan ka upur usam sai hak record ka pat don kan gono ka jing yakran bakan don la ka jong kamap dan rina ka yang jong ka komiti la snow dan ni ka yeng bar ko ka snow ba ka council kan don la ka jong kamap matsai na ka yang ka isi ka session perkhat la ka ni Balai ngabu ikani semasa ne idon kam baik agani kejenggia malang kona he ndengi si ong ba ni best katum ka jurisdiction jong ka dis council ndre don nanum kran jerong bayade bat khap asam kilale kumtu te nakliang jong ni ladangim pen kre ya kani kamap le selesai bat ki para jong ni kini ki khap chane syapo muaskala sani setai berokoi nyum dan bertikna kaput tela dalong kabala ngaketpat ya ka isi dak burom la ni la ni amban le ya kini ka kam berbahasa keluar kembang orang mentan ka yang ka isi ka jongi ka senjur perkhat ikan ni la kala dekapor ka ba kum ka council ngendon la ka jong kamap atrai ka isi ka session perkhat kata la daga desisha baka ngidan nal kan jangka insale kata song penor pedon burom syukwa ban kali gawi ka supplementary question haka jubab ka jong em mentan ila jubab ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kamdan ya kamam enrei laong ba kadon lauput usam tengah kuat bantip na ia mencharge ke kita kiput kisah kembali julang hi uput usam jangka Khasi Hills Autonomous Council udi uput usam hi mengisip naki ilaka naki hima ki bahawa po jangka council di jong amka empat syai song kenor pedon brom amar iong himai mentan ba ngimdon ya kamap rengi don yu put usam te ba pi ong bu don yu put usam te subha ban ya thu utau put usam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ude kat no nang no syano kamut punta kan
ngathrai ba mah ka district council lah ba ka rekam ka don lang jong uput ba ka rekam te ko malong tan hi iput isam kindai hi ki jong ki bala rekam no ki port ki mumancha jong ki hima khasi ba kum juru ki ilaka ba pe ki bahab apa ka council ki jong Mr. Chairman, sir, nakaliang kajong araw masuk aban supplement habi day bat kani kajengkali kabalawan ra day member badan buram di Baes Russia. Bang ako abangan suyo jengtip kandiat na iya in charge badan buram ba kino kita kipade ki bam kino tauput ubam hap apa uput usam kino kita ki jaka ki bam hap apa uput usam jong ka district council. Rawak Shangkonor ngembal angmatan baru ki hima khasi andi ki ilaka khasi ki bahab apa jong ka hasil tempat council kidi kita hi ki bahab apa jong ka hasil tempat council bar ki bamdai ki ma ki bahab apa ka council jungi kimdai pu sam jong ka council Kandiat Mr. Shangkonor kani kadika kam ka bangi ju keren na kapor kam tam bay day bat uput usam ngathrai ka jingkali ka jong i dukhat ki badan buram nang tai na po motion road kalong ba kaladon kapor ka bangi keren ba sepang ka issue ka day bat uput usam bang askwa ban yathu ka yeng ba haki isi ki baladep ha kapor ka ba ngia penbet put Apedeng ke sarkar Meghalaya bat ka Assam nakaliang jong ka isi ha tem ka baladep ngiladon ya ka boundary committee bat ngakwar ban yathu ifi ba kadi ka sin ka baningkong ba kadi ka boundary committee kala submit da ka report sya ka state government bat ka stan ka jongi ka long ba uput usam jongi ka area ka bahap apo hasil autonomous council kadi bandai kat kum uput usam jong ki hima khasi ko pila cuba mantan dengan kuat ru bafin ban pi benya ai kani nama kaladon ki kuat kisla ki babiang kaladon ga report ke babiang te na takadau kalong ka badon kam ba lakum nu ka jing kuat na kaliang member kalong ba ngide bandon la ka jong ka map ba tikna kat kum uput usam jong ki hima khasi Rambak syukur ke bolong matan ba jubak mennya ba ka isi ka sesong ba ka pek ha bagai bakan ikamap nama kiladan ruki koresponden nak liang jong ka sarkar ha bakala panteng ya kamap jong ka council ke jongi ha ba kata ka boundary committee ha kadi ki syaba ki isi gla ke la constitute ke boundary committee jadi isi kita nak plan ki dekat jong ka boundary committee ke ba besu ki member jong ka council mana kaliang jong ka isi ki jongi ka sesong kan pek la kani ka boundary committee kanang don kam ne em pada ka don kam yang sa constitute kata syukna dan brom ngaru kwa banya benrap lem ya ka jingkli balagu dai member badan brom na motion dot habadai berkani ka map jongka district council ngayal di budi member bawan na ka konsi ka ba hap po putsam jongka sam bat kumjuru wat jongka gar hills ru matenteng kajing bom don kini ki put usam teteng ka penstom bah yang ibe saboda kakan mau wat ki garuru bodon apo put sam kasnong banga khai nga apo langnong dai ni dei tak nong try apo garu hilpat ka basngol ngo ba ka jisi ka don la ka jong uta bon pilah hai ka jong ipan don baskul ngo e kane namar menta na kaleng jong hima nong lang leadership ro kila fire case kane apo school code bat balai no kren kane namar hangti hapo arung jing blok bah put pusam jong garu hil otomatis council ya kisnong kabang itip hak mong try jingi kisnong magru a b barengka kipen kelas keteng mogru te kajing bom don kini ki boundary map ka wanra ya kajing sim kabu jong ki pat ki district napo garu hil otomatis council dengan kerpat ya ke isi batumai hapo ka jingilam jong NPP WPP bah di bensim kia ya kena kamat hakar patret ma beli mentah labun snem kini ki seng balang napo garu hills kiwan
kinuru wan benbu yang ti boundary pilas hak snong mau grubi kebadang sien kata kerja kajing bom don kini kimap kamara bah ya kajing kulmar hau putusam tinggal kerpat ba dalong kepala nak leng jong isi pachim khia ya kene kam hoi kamla ba ke isi da rai daladi ban so out kene hari don kam metri langgu ba kasit gomen tina keleng junga nak kerpat ipi ba dia sim khia ini bandon la kum noro alis ki boundary pillars jong konsil ngi ban ya don no nang di sukmat kudai shibon rang ba shon konor katai ka jingkali ke bong ban ngindon em kamam ada ban jubak le ban ka liang ka isi ka section khia tapi debat bagi boundary pillar kembalong we nya kit khat na ka liang ka isi ka sa khat angkat ka je trelang tang bat jong ka state government rei inya trelang ru bat ki hima ki ilaka wedan hapo ka council ki jong Songknor Badan Burom ngaru ngakwa ban sim benta hangne kendiat badai kumba piatip hi mentan kila ekran hi ki member ki badan Syaki border area ndrei kum ngaru we ni ki member badai hapo sor ni shamjing pada yo boundary jongka dis council badai PE hi ngidon ki normal area ki belong markup bat ka border jongka konstitusi ka jongi ti ngakerpat yaka isi bat ngaburu mo kajikeli lesi kila DM ban pen kloy ban pen state ban ai kata kamap kenang bangin yo circulate khamtam hapo sor kenang bakin suthu kinong chong snong ba uno de uput usam jongki ba uno de benta ba hap hapo ka dis council bri ka konstitusi jonga ka don lang ya cantonment area ba haju ko po ya ka European ward ru te kajing tokhu man la kapor kalong ka ba kraw bat kajing e ru bunsin kami hapo kajing ayat nanti jongki dor basnong ru kemudian ngakerpat iki member apa ki kenta kli jingkeli subha bandam ya ai statement kin ya stick with ya ka jingkeli ma ya min chance rang ba shon konor ka bade berkata kamalong hi menel ada ka isi ka shong ba ka ang kami ka map ba haba ka penmi dan dika snai kan kambak pada pilot baru ki jingkan kap la kalong hasal ni kan dong ni ki jakap ni ki put ki bahau ka council dingin dapat bah kan ba kan kambak ka bagi penmi kan nolong ka bacanai ba kan ka bapaka ka bon rajin hun ya baru ki nak sonong ni ki ba jo kan nika ri jo kublai shibun ni ketika jawab laliang jong IM tengah syukurpat ba dadon ka jing penbek saya pen involve lang yangi khamtam ki badon ki MDC leposor kumju rusar mapi pidon lang aju benta kenang mengin yo penbek bahai kan ka kam kublai shibun aku ben weka multi question ke bah bu dari we member napo mosrut iba as rashid hato na kalyangka isi kaladon em kacing penkre belum yaki naki hima nakirat yaki map hapo koput usam jongka hasil otomatis district council mangisutho babaro ndangi napoi hakacaka hauput ngidon kacing sofia tingi nakwa ben bu yaki cekli kaladon em kacing penkre hapai dai baki map maba hapo ka hasili kaji tu ko hauput kalong bat kaboda bat Assam kaboda bat Garo bat kaboda wat hapo ka Bangladesh ru di ko abun bu atu kala don nem kacing tu kre mentip la ka jong kaput Mr. Chairman sir kamalong benne ba aba ka isi ka shong perkhat man pemi ye kan kamap in pan ye ka je trelang jong ki hima jong ki ilaka ba kilo ki benta ni ki por sinshat trairi ki jong ki bahaba ko ka district council